Kane ka long ka jingkyrpad na ka bynta utu u nongring video shadien ba ai flash. Off noh kata ka flash ka jong phi. Wow. Pe okar pe. Julang. La lai. Ar ngut la jong la lait. La shoot player jong ka Assam Rifle. Jlang. Jlang. To kat haduh kaba kut noh jong ka jingïalehkai bad lyngba ka kick from penalty spot. Dei ka kynhun jong ka Assam Rifles football team kaba la khur ïa ka nam jingjop ha kane ka sngi lyngba ka kick from penalty spot. Da kaba ki la ïoh ban convert saw tylli ki goal, bad ka Shillong Lajong tang ar goal. We would like to request both the team to remain on the field of play as we will be handing over the trophy for this one day football match. May I request both the teams to please remain on the field of play for the brief post-match presentation. Nga kyrpad ïa ki players jong baroh artylli ki kynhun ba kin sngewbha ban sah hapoh ka field of play namar ka post-match presentation.